Ka Jingleh Kyllut ka Sorkar ya ka Jingôt Jingnam ka Kanhon ki nongnya kali kamai ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA ha ka khat riu tri nai luar arja arpasau sashi sen pat ka Ïawer Paidbah ban penong ka Jingïalang Paidbah ya ki nongnya kali kamai hasar bat chanong kenong ru ka ban salong ha ka khat pra tri nai luar arja arpasau kata ha ka sngi balang Madan Malki ha ka por shiposh teng menstab Ka association ka khat ngau bahaya baro kinongnya kali ki association local taxi, local tourist, interstate tourist permit, bat ki national tourist permit ban wan sa ka Jingïalang. Hakate ki Jingïalang an se thir jingmot halor ki mat jingdawa ya ka Sorkar ban thau ya la ka jong ka policy trikam hapo ka jilla ka bayade bat ka wan rung ki kali kamai ban sabar hasau dong saukun ka jilla bat ban kamai sahu kat basat pat utrai muluk utrai jaka bom yok jing kamai bha. Kumban sukro baka AKMTTA kala persyang ban pensngau ya ka Jing'e ki nongnya kali kamai syaki menteri Sorkar batru ban penlong da ka Jing'e ki Black Flag Week ne ka tayo te lamayong ya ki kali turis ha ka nongba Shillong nadu ka khandai tarik hadu ka khat sau tarik nai lur arja arpusau kum kada ka jing persya ka jingwan ki kali ban sabar ban ket ya ki nong jungok kai perthai sakeleng ki jaka jungok kai bapau ka jella Penban, hadu menta empat yo idak baka Sorkar kan yo sngau ya ke Jingôt ki nongnya kali kamai ha ka jella. Ina kali yang jongka all kasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Gani ka por ni dan ban ai ku blai pi iwei ki ba page yang ba gani ke news channels. Ha ka day bat ka general meeting ka ban salong ha ka khat pra tarik hang ni Madan Malki ha ka por post dang. Ngina kalian ka asyan da ka mensim ka basnguret da ka download ka basngaw kya ni khot ni wer sobhai ki baro ki try kali ki drivers ki baper lengba ki joint action ki baper lengba ki association ki baper ki badai nadu ki local taxi ki badai nadu ki local tourist ki interstate tourist permit baru ki national permit ba phin sobha banwan sagani ka Jingïalang kani ka Jingïalang ka bangin sekren hakani meeting kandai namata kalasai kalawai namata kapatang kabanwan jong kinongnya kali baro di kumta ngina kalian ka asyan ngi khot ngi wer sobhai pi baro iwei ba pensim kya ya kani ka jingkhot ka jingi sangni ka jalang kaban salong hangni Madan Malki na penken mau biang kane khat pratrik kata laisisngi hakapor spoch tang hangni Madan Malki na sobhaban khot banweru ya pi ki riu sampang ani ya pi ki Paidbah ki Madan Kajing so Jingïalang namta jungi kinongnya kali bapin sobha banwan lang sakani ka Jingïalang ka jungi bapin ajing mot lang ingi bapin pasat jing mot lang yengi hakbide ba ini ka jing dawa ka jungi na ka banta ba ka Sorkar kan thawro la ka jong ka policy hakbide karung kami jong kali ke ban sabar Habatin Paidbah ki kishap ka shap plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya